Kum kajing bot dien halor kajing tungkam nursing lingba ke examine nursing officer recruitment common eligibility test NORCET Hanigrims Hospital kabag hanyo trap youth council kala yang persya halor kani haki benai baladap kani kaseng ne kasi ka ar trek ujemang arja arpsau kala lej bani kendu ya u director jong kate ka hospital unahlin meta hadien kajing lab babona pedang ki basya jet lingba kani ke examine kimi no tang shiteng por Habakran sikilat patai kubor na kaliang presiden uba Roy Kuparsen dram ulaong. Bagi dan hadu san pongut ki bala syajit bantrai hakani ke hospital lingba ka NORCET Henry Barok ki klem beteng syu ika kam da ka baong. Badan ki ba klem wan trai bad don ru ki ba e no tang siteng por namar bakim la bantrai. Ulaong bana kaliang kaseng ka dawa nau director bakam dei ban thung kam biang lani ban shim na ka list ka NORCET Henry dei ban penlong pat da ka ka computer based exam na ka banta kini ki post ki balat ya ka ban na kaliang director ula kubur ba unle kumta kumah gini ki benai ki baladap na kaliang do kaseng ilawan ban panpa we kajing persya alon kajing thung kam nursing hang ni hapo ni grims lomba ka to ka exam el balap khot kum ka NORCET lomba ka to ka exam kumba arspa arpo tli ki post lathap ni hapo ni grims ya ka babon na ki singrang kumba khat nai ngut ai ki kentai ya kini ki singi yo jing tep ba kumba saupo hadu san pongut kini ki bri ki bala syajit ban sya thong hang ni hapo ni grims shiteng na ki klamwan join hero but shiteng na ki la resign no na kakam na markim sngo la imat bantre hang ni hapo kani hospital ni grims Dahdian bangitip ya kata ngilawan no bani kendu yo new director jo kani grims kenang ba da kawi kajing dawa kata kalong ba kani grims kamdi bantung kambiang lani ban shim na ka list jo ka NORCET ya ka badang don mentale si kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka ni grims kan shu takbe de kibri ki bla don pa kata ka waiting list kata ka kajing wani kendu ka jongi badu director jo kani grims da ka bu jing da ka badawa ro baka ni grims ka de ban pelong da ka exam hakaba de bantum yakini ki post ki balalan la kalong ko masaupo sanpo nekat kum gajing sautu ka jongi kalong bawat hakani exam NORCET ka bala debru wala ki don kam ya ka gajing don kam ka jongki ka poi kum arspa laipo arspa saupo ndri kila ban thep tang kum ba spa ndrupo la ni spa nyopungut te kamut ka don ka gap la ni ka jingduna kum ban ndrupo do nyopungut ki nurse ki badang hap ban thep ang ni po hospital tena kalian jong kasengi loong ba nadu ka basdang baka ni grims kam day show ban pelong ya ka exam tap kam ki nurse lang baka NORCET ya ka bana kaliang jong u director ula kubur rahmat jongi baka ni grims kan nom pelong show ya ka exam lang baka NORCET bat ka ba are ka ba ula ongru ba nakabenta ban pendap ikini ki post kan ni grims kan sa pelong ya ka exam la kalong nyopo prapo ne kat bade ki post ban tap ru kat kum kajing don kam ni grims kan sa pelong ya ka exam hakini ki banai ki ba rahmat kat kum kajing don kam ka jong ka ni grims te ka we ka bala ya shai kalong bangim kwa bakani grims kan tap kam ya kinu gibreu long ba kanika list ya kabala penmi da NORCET ya ka ba u director la kula rahmat jongi ba unomle kumta ndre pelong da fresh exams hakaba ki khna samla jongi jong ka jai penri jongi ba jong ka jalah hi baro ko we kin sala ban ya simbenta ndre omde shoot long ba NORCET ndre kan dai pat long ba ka we ka computer based test ya ka ba kin sa pelong da kani grims long ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kumba fi tip hani grims ka donru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po ni grims kumba kalong usnem arja arpulai arpsau ki don san potli ki seat MBBS course hang ni po ni grims nakata ka Meghalaya kumot ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki de khat Southli ka Nagaland kayo Shipotli ka all north east states kumot nagi states baro khat jong ka north east ka bakentop ru ya ka Sikkim ki yo kumba khat prasit but kiwe ka all India pat kiyo kumba prasit la da total kan dai san posit ta ka jing pai ka jongi ba kata ka jing ai khat Southli ki seat ka Meghalaya ka long duna hadu kata namar balai ka Nagaland hausnam arja arpulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arpulai kila depan shim admission but ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka reka ka Nagaland hausnam arja arpulai ka yo ship posit hang ni po ni grims but hindi tanga Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging is ngo ba kani ka jing ai tang khat Southli ki seat ya Meghalaya kalong duna hadu kata tena kaliang jong u director jong ka ni grims ula kubur ya kata bulaong ba kumba ka Nagaland menta kala don la ka jong ka medical college ya kani ka seat ka bade jong ka Meghalaya unsa kentiu no nakakhat saw siya kanu umshim la ong ingi kat nu ulaban ai san sa san seat
lani shi posit kat kabadai bat ngi sultanat ruban ong ba kam MBBS course hang ni pot negrims nadu mentau snem kanom dei shu sanpo kala bandai no hadu shi spasit kaumut ba kata ka kuta jongka jongki kena samla ka jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni pot negrims kan double lani kan long arsha ekai ka bayo mentah tena kalian juga seng ngila penpau da ka basai ba khat sausit ka duna palat ya ka bana kalian ka jong lo ong ban penkiu ya kanika naka khat sausit ba kumjur lo ong balada ki penkiu ya kasit naka sanpo sya ka syespa kamut kata ka jing pule la ni ka sit jong ka haliar kanang long arsha te kata ka ba abai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po negrims Shu ulang ba ka jingwani kendu jongki ka long ru ban yakran halor ka jingduna palat ka seat na ka banta ki samla pule doktor bat kumjo ban donno ka reservation na ka banta ki samla ki bana ka jella haka college of nursing jongkate ka hospital na lor ki wei ki mat hanigram sundai tang badon ki MBBS course ka don ru ka college of nursing haka ba ki ai jing hikai ru obai dei ba ka MSc nursing bat kumjo ru ka BSc nursing house nam arja arfulai arsa ka MSc nursing ka don ship hoteli gisit ha ka BSc nursing ka don san hoteli gisit ne ka belengo bolong kalong ba ha ka MSc nursing but BSc nursing wat la ka college of nursing ka don hapo negrims ka don hapo Meghalaya ka don hapo tribal area ndre omjudan reservation pat ha kini ban puli kini gisit ba ha ka doctor ka MBBS ngiong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengo kalong ba ya ka MSc nursing but BSc nursing omjudan reservation tena kaliang do ka seng aso ba hadin mengiyo jengtep baka negrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snemli kila ban shim da ka merit list na ka need exams ka ba ma kalong bayo ki kun samla ki jongi kimyo ya kalat ban wan puli nursing hang ni hapo negrims tingi ngiong ngilawan ban bu ka jing dawa khmat jong u director jong ka negrims kalong ba la kumnu ka negrims ka dei ban don reservation ya ki kun samla ki badai na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lamba ka nit kinyo ban rung lani ban pule BSc nursing hang ni po negrims ka pasultanat kalong ba nakaliang jong u director jong ka negrims ula pentip yangi ba mentau snem ka BSc nursing ka nomdei tang san posit ndrai kan dei spasit bat nakaliang jong ka academic council jong ka negrims bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka negrims kalong ba ki lakum no kin bu lai posit ya ki kun samla jong ka jala Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo negrims ti kata ka jing dawa nakaliang jong ka seng baka dei bandon reservation kam dei shu kumagalong bro si kata ba don reservation kat uba ki wan be na kamba ka merit list ki brio na keleng jong kari India ki yo on wan puli ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kun samla ki jongi tinakaliang ka jongu loong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no live house seats on bu nakashispa ya ki kun samla jong ka brio ka jongi o jong ka state ibaro ko wai bakin yo ban puli ya ki course nursing hang ni po ni hu hang ni po negrims kadon ko wi ka post ka bagi khot advertisement ha uli usnam arja arkulai ka khat nyotrik Oktober arja arkulai ka post nam tau storekeeper kyo katkum kata ka jing khot advertisement ki ong ba ka baningkong ka dei bundai bachelor degree ka baar ka long ba udai bandon ru ya kata ka diploma la ni ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 mi itai kendon dei la nang ipet ya ka advertisement jong ka IIMS New Delhi tang house nam arja arkulai hiu banai basan nakaliang jong ka IIMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takani ka jo hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bende bachelor ha nakanu ka recognize university ka ba aru ang ba udai bandan experience minimum experience of 2 years and above amot ubu experience but uong kiong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IIMS ka ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tang ka experience lani lada fidon ru kata ka certificate ha ka material management kan kam yo kata ka witage de ka belengo kalong ba ka advertisement pat jong ka negrims ka ong ba tang bachelor degree lan bat kata ka diploma la ni ka degree course ka material management kaba pensyong kaba bu jing ye iki kon samla la ni ki briu ki jongi kalong ba bun na ki jongi kimdon ye ka ni degree namar ku makalong ye ka jala ka jongi ngimdon ni kita gi industry gi fair la ni ki bun kita gi industry ki pendon kami ni degree ringi don pat iki briu ki bla trade ki da ki post nam
daki news nam daki post nam daki sans nam haka store la ni ki store jong ki la kalong hanigrams la kalong haki weki hospital ki la don ni ke experience dai namar pat bakim don ni ka degree ka diploma la ni ka degree haka ni ka material management ki klam la shu ban apply ya ni ka kam mut ki bayo ya ni ka kam ku kalong menta kala ndriu tli ki post na sant tli ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki mana ba namar ba ka don kani ku kan don te nakalayang jo ka seng iwan ban ya keren ya director jo hanigrams ban ong ba hanigrams kala le bakla bat kali ya ke ban penduk lenti ya ki kon samla ke jongi tingi la ongru ba hanigrams ka di ban amen ya ke recruitment rules ka jongka kenang ban ya hap bat ka recruitment rules jongka aims ka umut ba ka bu ya ki kendon kenang ban bu ban ai witit ya ka experience kenang bakin yo ban tap ya kani kam te kumbakalong menta nakalyang jong director jongka aims jongka hanigrams sulong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules saka bakin penduk no yang kani kantin bandon kam yang kata degree bat ka diploma kani ka material management nang ta ka post storekeeper di kani grams ka don ka store and purchase section la ni ka department hakaba na ka sngi kile ki thiet jing thiet na ki briu nabar jongka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair mereka belengok kalong bah hakisnam ki belalet hanigrams ka syatbu yewi kendon ka boong bayau nu non tribal kanunu company nu non tribal entity habo don kam manle ya kanu ka service un ay kanu ka kata ka kamla ni ka kontrak bo de bentre hang ni apo hanigrams u hab bandon ya ka trading license mereka belengok kalong bah kini kisngi ki bomenta ngi page ya ka website jong hanigrams ngilap lembah ka ki tender ki hanigrams ka fluid la ni ka ai ki brio ngimyo issue ya kata kendon ka boong badai bandon ni ka trading license napo ki HDC i kumba hanigrams kala klet ba ka don hae ka klet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni apo hanigrams namar kumba kalong hi hanigrams ka don ha ka jaka jong ka kredit ka banrio jong ka riti sanchar jong ka India ka umut ba ka don ki tribal areas ngidon ya khasil autonomous district council ngidon ya ka an ka trading by non-tribals regulation nakalayang dong kaseng ila keren nakabasya yaw director yung hanigrams manong ba kinu ki service kinu ki kam ki hanigrams ka don kam dam nakibriyo ki manabar kam tam kibriyo ki non-tribal day ban insist ba ki day ban don ya ka trading license na po ki HDC te nakalayang dong director kading don lang ru deputy director administration ila pentip yang ba makiru kin sapas ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka ki bale ya kanu ka business ki ba ya kanu ka service hang ni po hanigrams khamtam ki bade ki non tribal entity ki hab bandon ya ka trading license ti ngin but din ya kani kam ku bakalong hi nakalyang jo ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po hanigrams kita ki service ki contract kinu ki ba ka hanigrams kale ba ki non tribal entity ya ka ba nakalyang jo ka hanigrams kala depan jubab siapa ke HDC tinggi kemilenti ba ke HDC ru kan but din ya kani namar ba kani ka jingle banwan de kibri ki manabar khamtam lembah kani ka online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini kibri ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ka trading license kumbaka day banyo na po district council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban ya kren ka basya yu director jong hanigrams ya ka ba mauru ulada panong ba nang ni syakmat makiru kin pentikna babaro kini ki non tribal entity ki bale business lani ki buy service ya ka hanigrams ki day bandon ya ka trading license bat ngi kentu ya ki HDC ru ba ka day ban but din ndai tang po hanigrams ni ka day ban but din ru ya ki way ki institution lakalong hang niya po shalong na shanuru kini ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ki bakamay lakalong online lakalong kumnu ru kini ban insist bandon ya ka trading license